Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kahanyo Trap Youth Council Nong Trai Circle hapo kajingalam usamna Dansli Tersa Vice President ka circle ne kasngi lalit ban khanra bat BNO ikibar jela ki batre bala hakatha Nong Trai lo ongru ba ka jingdet be jong ka HYC ki Nong Trai ba jela kade yadin ba lalap baki yok kot ban tre ha Southwest District Labor hendai wan tre pat ha West Khasi Hills kabalapin suba ba imat kadan AA Shilandet Shu nolor kata ke HYC kelapan pau bagi tegi barjela kimdan ya labor license ne ke HEDC barkilakam bagi don ru ki para do para snam ki be trailang na kaleng ke HYC kelapan pau bahkan yai biteng man yai wat banya bat ban be no ya baro ki bakhayi bat tre be an ya kathan khna bakan penyok nong ye ki brio kathan nong trai te katkum kaseng kabangi ngila lam ba kini ki Dakar ki ba wantrei nakawai ke jela hakane ka dong kathan jongi kim siam la biang ki kot kisla handai ka ba pelapat kalong ka kot kidai hapo southwest Khasi Hill handai ki wantrei pat hane ha po West Khasi Hill jongi kum ka dong kathan hi boro kawai nginum sya yaki bakin trei nekin belas ni hane hapo area shopping dari Nong Trai jongi namar ka kot jongki kadai sha Nong Jeri Southwest te ngikum kaseng ngibu kajing karpat ya kadong kathan ni borok kawai ngau bha to aila chwa ya upara do prasnam upara khasi lejong bon yo belah bon yo bai khau lem kum balong lem ki wai hachwa ban pek lane ban IT yo wai pat ujaj ban rew ngau bha ban ya perkhat chwa ya u dong uthai le jong te mentra kasni ngila be mardor yaki banginum sya syu bakin dangsa ban trei hakane ka dong kathan jongi kidai ban lek phai no sala ka jong ka jela nga ngadai usordar jong ka song ma kum kha te kane ka por ana kalian jong aku usordar snong ngaya don kat lem patpi kane ka por ban ya sekhi na ka benta kane ka kam ka ba pilawan ban pek yaki kot kisla habini dei bat kini ki Nong Trai ki balong ki barjila kena markata kane ka por ka liang jongi ka snong ru akaba ngimla ban kitkli yaki lada kimla ban penbiang yaki kot kisla kijindon kambaro katung kijindawa jong kaseng kena markata na kalian jonga saudara kene ka por ngang pak su ban benbun ke dei tangkini ki kintin ki bakendian kulai sibun yaki kaseng HYC kebala ya dorong kat kene ka por